ublay pi iwe pa iwe ngapitiang subhaya pi siya ka amen faithful and true channel. But akan kesengi ke Bible study series nomor arpau. Ni sedang naka Genesis R khanyo. Mata kesengi sepang Genesis R khanyo sepang untuk uding so adong. Teke kajing maham kajung blay yo Adam sepang une uding so adong ha Genesis R khanyo. Ngin pule tu Genesis R khanyo. Ong kumne. Henry na uding kajing tip ya kapapaha bat kapas new pim day ban bam na baha kata kesengi ba pin bam na pin sayap. Di hato une usok ulong bi. Teke kajing pensisya lompa jong kane ka hukum ke jong ublay. Ngaban pedu na Catechism of the Catholic Church nomor laispa kandai punriu ke boong kumne. Laispa kandai punriu ngan pule na kaneka Catechism of the Catholic Church pareng ke ong kumne. God created man in his image and established him in his friendship as spiritual creature. Man can live this friendship only in free submission to God. The prohibition against eating of the tree of the knowledge of good and evil spells this out. For in the day that you eat of it, you shall die. The tree of the knowledge of good and evil symbolically evokes the insurmountable limits that man, being a creature, must freely recognize and respect with trust. Man is dependent on his creator and subject to the laws of creation and to the moral norms that govern the use of freedom. Di kene ke bahikai ngi kumno wa ublay ula thau ya ubriu ha kadur jo uhi but ula bu ya bandon ka ba haka jingalong lok lene parlok bat ubreu hani ong a spiritual creature tu ubreu ubalong badai bakenjaman semru ula ban im yakane ka jingalong parlok bat ublay tang lada udon kane ka jing pendem balai lui how blay. Man can live this friendship only in free submission to God. Kene kejing kang persya kene kejing bam na uding jong kejing tip ya kapha bat kapas new. Kene ke patai hi yakata free submission to God. Na bahakata kesengi ba pin bam na pin sayap. Di uding jong kejing tip ya kapapha bat kapas new ulong katak ba don uput usam na kabanta ubriu wala ulong tang ujin tau yuba udai ya bandon lene bandon kejing itu yakane kejing ai ke balai lui kejing ublay banjit laban ya persya yakane kejing hukum ban ombam bat ban burom ya kata ka hukum. Man is dependent on his creator. Kumut ubriu uhap ban syanya hala ujong unong tau and subject to the laws of creation. Baru haban pendem haki an jong kejing tau ke jong ublay and to the moral norms that govern the use of freedom. Baru habru hakane ki jing penyait renti jong katip hok katip sot
keba sensyar, berkeba penyaj, ya kajing penun kam, ya kajing lajluit. Ublay ulah hukum, ya u Adam, ban lombam, na usok jong une uding. Bat lada ule bom kongu, bat ula bam, ya usok klempep un sayap. He would surely die. Un sayap bet. Une uding, ulong ubabham, habarok aka hapedeng jong kijing tau. Bat ya uba la itu bat la bisyar ba ulong ubabha. Rublay ulah tahu tu uding ubabha. Dikene kajing hukum kajong ublay. Ban pensisya ya kane kajing kongo kajong u Adam. Ya kane ka hukum kajong u. Kalong kajing tenju jong kajutang. Ya kepala pensisya. Ya kane kajing ai. Ya kamon kepala luit banjit. Kajing la kajong ubreu banjit. Ban long ubakongu ya kamon kajong ublay. Ne banjit da kamon jong uhi. Kat kum kamon jong uhi. Kat kum kajing kuat jong uhi. Kalau ayah kene kamon kepala luit. Banjit ban kongu ya kamon jong ublay. Ne ban kongu ya kamon la jong. Hakane ke Genesis R kat nyo. Kaktin Hebrew ban penon kam ya kene kaktin yap la penon kam arsin. Nomor ba kaktin Hebrew omdon kata haka grammar giong superlatives haka Hebrew. Mut ban penjur ya kano kajing mut pun kam de kaktin omdon ktin. Di ban pen i ya kajing long jur ya kajing long serious jong ka nokono ka pang keren di ki penun kam ya kaju ka ktin arsin. Kumta hakata kerkom te haparing pada ki pen kela surely die. Kedan kui pat kerkom keren kerkom thok kyong you shall die the death. Ban pen i ya kajing long jur jong ka ta kajing yap part sayap had kumta. Tekat ba ubreu udang im hakajing kongo ya kamon kajung play. Bat uyok benta udon lang ringkat hakata kajing long kon play hakajing im kajong play. Ubreu ula ban yo access ya uta uding jong kajing im. Kamut habong uding jong kajing im kamut ba yo access la ban yo penon kam yo ta uding jong kajing im mut ila ban yo ya kajing im bom cukut mut ngin om yap syu. But aba bam nau ne uding kamut ubreu unom don kajing pang kajing sitom but unom yap. Di ya kane naka Catechism of the Catholic Church ngin pulih naka paragraf lai spa nyo punriu. Na paragraf lai spa nyo punriu kum ong kumne. By the radiance of this grace, all dimensions of man's life were confirmed. As long as he remained in the divine intimacy, kan pa udang don, udang yai ne, hakata kajing adai bajan, kapa long kenjablay, ubreu unom hap ban yap. The inner harmony of the human person, the harmony between man and woman, and finally the harmony between the first couple and all creation comprise the state called original justice.
Kemudian don ke original justice. Jena da ubreu, uyai ne baca hakene ke jinga de becan baru blay. Pat apa long kumta ubreu un om yam, lene un om hab ban sitom. But apa long kumta undon ke inner harmony of the human person. Mengkedon ke jinga suk, ke jinga bej, ke jinga renti. Berkunjuru apa dengan ke jinga de, pada ubreu, berkabreu. Pat hadon nang ta kadon sakane ke jinga day ke babiang ke parenti apa deng kitu ki arngot ki briu ki panikong usindrang berkentei ki panikong briu berkebri panikong pat baro ki jing tau ublei ula tau nang ta handai kumno kane ke jing don jong arjat ke jing yap kan kelalong ka jing sisa ha ka jing day but ka jing bom la ban ko ngo ya ki kum jong blei ka ba ha u adam bat ka im kalalong ka jing pensisa jong ka jing jit ya ka mon ka balai luit ha ka jing ko ngo ya kitu ki hukum ka jong blei pat ong ban ombam na uso jong une uding nglaban pej ak baya dei pangkane naka kitab jing penpau no kalong ke baar kitab jing penpau na kalong ke baar ke dekat ke bakat wei in pule jar ubadon kiskor to unsha skor ya kaktin jong uman sim haki balang ya ubajok enam pelanot dak jing yap ke baar tumut apa keren cipang une uding jong gijing tip ya ba ha bat ka sniu haba bam yu so jong uding ya ubala adong banom bam mudon arjat gijing yap takadau hang ne kitab jing pen pau to ya uba job en om pen lanot da gijing yap ke baar nata keju kane ka kitab kalong ke baar pau dekat ke ban riu ke ong kum ne ni pule nang ne dekat ke ban riu ki long ki basuk bat ki bakhoi kitu ki balayo benta ha ke jing mi pat baning kong ba ka jing yap ke baar kanom don bor halor jongki kine kin sekri yau blei bat ukuris kum kiling do bat kin sen shar bat u shi hajar snem nang arpuwei kena keju ka kitab denong arpuwei kot pra ong kuno henrei ya ki kauput bat ki bai set kela ya ke jinget ya ki riu klemrain bat ki nong penyabriu ya ki nong le auria bat ki nong aiksoi ya ki nong mane brei tau bat ki riu lamler baro ka banta jong ki kolong ka pungding ka patang da ukendok ka balong ka jing yap ka baar teni don ar jing yap ka jing yap pen kong pat ka jing yap baar na kenika kitab jing pen pau long ka baar kot khatwei long ka baar pau kot riu long ar phuwei kot pra ti ban bam na uso jong uding jong ka jing tip ya ka pa pat ka pasniu kan om penpoi tang cha ka jing yap jong ka met henrei ru cha ka jing yap jong ka men sim ka jing bom singai men sim ka bami na ka jing ya klat la ka jing pet no na ka jing dei ba jan e bat ublei kala ban klalong ka ba sherkei la ka ba penpoi jing yap men sim ka jing ya klat ka ba slem naka jing im jing blei jong bat kabal mde jong ha ka jing long jong ublei lai wei ha ka jing im ka jong ubreu
ne kabriu kan penpoi sya kejing ya klat ke bajunom na u Yahweh Elohim ubadai ukpa bom jukut hadin jong kejing yap jong kamet kane kedai kata kejing yap ke baar haba ulatho syapang kane ka hukum kejing ublei ya u Adam haba ya dai bat une uding adong ding so adong u Augustine u Bishop Augustine bakui ulakmi tu kumne ublei haba ula ong syapang uso adong ula ong ha ubreu ubaningkong ya uba ula bu ha paradise ha kata kesengi pa pin bam na u pin sayap you shall die the death pareng kene kajing maham kamdon tang ya kapenta kapanikong jong kajing yap banikong kata kita kajing yap banikong kajing yap banikong kemudian kajing klat jong kamensim na ublei klat kamensim na ublei kamdei tang kata kabenta kebaar jong kajing yap banikong kata kamut kamet kadu no ya kajing imensim the body's deprivation of the soul kamdei kata ka jingyap banikong borok kawai hakaba kamansim kaklat na burar na ublei bat na kamet bat ya kata la ajing pensitom Henry ya kano ka jingyap keba long hadu bat kentublang ya kata keba long kut barok si sendan ya kata keba la kat ka jingyap keba ar hakaba kamen sim kala klat no na ublei Henry kadang ya sno bat kamet kai yo mat ya ka jing sitom bom jukut kini yala sot na ka we ka jing tho jong Augustine bokoi ke bakerteng the city of God paragraph khat lai di kum tu kani gadi syapang jong kini kejing bam ya usok jong kejing tip ya ke babha pat ke pasniu pada ke ba ublei ulakang wan om bam re ubreu ula bam te ke ke bajia ngili yo I te ngin saya peteng next sakwe pat ke topik ke bawan but kan long chapang ban peteng biang ya kene ke juhi chapang tu uding jong jing tip ya ke babha pat ke pasniu ingin saya ya peteng biang salor katu ditangkat tu kini kalong ke bakam kendiat di ingin ai tangkat tu syua ingin saya peteng biang hakata yo ke banuan ingin nyai suki kanang bangin dulak banduriap ya kaktin ka jong ublei mol ong way breu bangin lech ka original dimatangi study ya ka original kaktin ka jong ublei right kini kawan sa pilang ba ka YouTube tungba ang ni kedon ke jingalam sya pan page ya ka original di palat na kabas ngap ya ka bangong pule ya ka original kamut ya ka Bible hi ike ba tho hang tu wat jing sing thu na omen sim ba koi pinsa sing thu but wat jing sing thu nakitu kibala yo jing patai lang ba jong omen sim ba koi kibalong kinong hikai
hapok kebalang. Ngamut nadu upup ngidon ki bishop ki berduriab barok silenter ya ka Bible ya ke bala tho ha Bible bad ya ke bala ai pateng nadu ka por jong ki apostol ya ke ba u Jisu ulah hikai ulah batai haki apostol bad ki apostol ki hikai pateng haki tu ki senran ki jong ki ya kata kepangi dei ban sngap bad ban pun ngidon ar benta bat lai benta ha ka waya de berkaktin ka jong blai ngidon ka Bible hi ka panikong ngidon kata ka jing hikai ba ai pateng nadu ka por jong ki apostol bat ngidon kata ka magisterium ka bor jing hikai ka badang ne hadu mentaru de kini kidei sapang kaktin ka jong blai in second du sa ka kene ka session ke ban sawan Bible study series tempat Arpuway yang saya peteng biang halor kane ka phang anak kitab Genesis tar kata kapor ublay un kurku yapi ublay un senran yapi iway pa iway